Kajingdawa kikimi kikpa jongki khana skul Kekandria Vidyalaya EAC apa Shillong kata badai bankit ya ki khana skul daki bus ka Meghalaya Transport Corporation kumba jule hakipor kisnam baladap na ki thany apa Shillong kala long ka basai so kumban shukdo baha ka jinga kundu baruba Shakler Warjri chairman ka MTC haka artarik yoyong araja apnriu ula ai ka jingkular ban penkit biang ya ki khana skul daki bus MTC kumta haka step jong spotarik yoyong arja apnriu ki katu kaningot ki kimi ki kpa jongki khana skul kila penpau ke jing sngokmen ba ka sarkar kala sngap ya ke jing dawa jongki ka kong soni kharjana kala ong mukum ki kimi ki kpa ki dap da jing sngokmen ba jing sngoja than bat bin rap ba ka sarkar haba ka don ka man kala shisha ban le ya ki bo paj ba udon kam hapo khndet sngi bat kala ban shem ya ka rai ka ba bhatam na ka banta ban ai ke jing shakri ya ki paj ba kala sngoja than namar hadian ba katu kijing pemyok thia jing pemyok dam namar ba nadu ka bena Januari hi jong snam arajar penriu din bengi I ka kot kebuan ka Shillong Times ba kilong ban discontinue dia kan ka MTC bus ka ba ka MTC hi kat kum kijing tip ke jonga bangayo lum nang ni nang tai na kilong ba kham man shua kyong na ki Sao Paulo San Paulo snam ka shakri pat ba ki hakata kijing kata ka jing ya ut ya nam lam parlok parajor ki ba hidang yang sudan kam dengan ke bos di nila persang banyami sa government banyak keren sa government bangkerpat bakin nang penek dengan ke bos namar ba kedai ke ba ajing sakri ba oros kata di kene di kesenjam baningkong ngatrai badangi ki pat ba kum ki kimi ki pa bagi kimi ki pa jugi khon ki ba school lingba jog MTC hakini ki KB school baro ki badan po Shillong la kalong sa pulay ko la kalong sapi bali ki bangi tip papenon kam lagi MTC bus te kedi kesenjam ke baningkong ba ngakwa bat ai kblai ki me pa ki bakat tu kat ni ki bala kersan lang ba kedi kesenjam ke baningkong ba jingjop jong menta kalong bet ba da ki pat ba ki ya demand ke government ba kani kedi ka aset jong ke government kumban ai nuksano kum ka cement factory sa tai sa po sora nama pat ba hi uklamnya demand te ka du no ka aset jong government te kani de ka benta ka ba kat ba kumba ka government ka ajing shakri ki la ne ka ajing shakri ki pat ba ki barius pa ru te nagam tek baduk ka dan ka benta la ka jong kan te kani ka MTC bus hi te kala ajing shakri sayo pat ba baduk besuk pan pa skol ki khon da kani ka bus tinggal job kini ki bus ki la dan sedin jongi menta ti ngi ai khudai shibon ya ka jing sngo ba jing sngap jong I chairman lan ni kaliang jong department kamtam government le se namar bangitip bangingit scam hidup ba lana government ke kwa ban ne kemot tang hapo si sngi arsi kila be ban shim karai ko biang pan ajing sekri pa ba kum bagaju ai pos kata cek molong mata kum bakam tlin ki bas kila ya ban continue ban shani namar bangi ni pa skul gi kon shani tang ambak la khandai si potli ki don shani perslo di siapo KV siya lightcore tiga dalam kejong ngang sa tingam bitip ha anan sapi beli pi dalam kejong kila iPhone kilong kemilong pala stai ki om bengila de bio shani ru ka bas klawan kum baka jule kata kala lek ko sa tay hadu kat menta tengon ong pi nama ki khna kum bangi yo jingtip kan ya kan ong jingduna ngatrai kala biang hang ni di long lada kaduna tengah trai na government lada kadang lada kipat ba kidang lek tang snudon kam na ki different areas kan ya po Shillong lesi mdi tanga Shillong ru ngayo sngo na syagidan ki jaka kil ongin pa ban bu application kumala kampaji ka jaka nang ni kil ongin pa ban bu application hapo MTC kila ti nanga ong katate ka de kamran jong pin bu application handrai hadu kat menta ta jingduna ngatrai lada kaduna te government kala yo ihi ban penmi biang handrai hadu kat menta baki khna ki bawan school shani kumbala long balong hi magini snam balada kani ka biang hi menta di nganong ipi kumbangila ayo jing tip hidu nang thi kidan akibat register ki bawan school shani hi kidan du sanspa tab sanspa na pon spa di kita ki de ki khna ki badan hang thi ki bapha school shani ki ba register hang thi di ngatrai lada kadang duna trai ke government kala pelat shu lada kadang dudang kam ki demand sing lagi lada dang kam ki ba ban hang pan shu ini ke bas kan ngatrai kata hi adu mentan yang magajinglong kasih hi am ngindai pet iki khna kidan hapo andus pakat mengejek jonga ki ba register ba school shani ti ngan ong ipi kat ban dalai pormi pat ba pade ha ka por bengilet ban ya kerpat na government hi ban ai ya kan ka bos ban ne kan ka bos ban school iki khon ti tuna palat imat kidan tu kemba hapo si spamut hi ka tu pesngi le sing la pan usu khan kelum ni ka kijibun jadi kena kila dan hadu kata spak ngut tang bangam sopet jenglong kasih am
lada dan bami kesuksan rempai dan dorbar ka jing kentok jing kenok mar khamat redu kenok kentok andai ngim snoram andai cat bangadai ke beriu ke ba yo sngo lambas ngam pe pedai jing ut andai ngatip bala nang ut ngam marwai am ka goman kanam sengam andai da babun pedanga kadan ba jing ngat kham ke ba sha bangin yalam sha bangan lek ron kam ngada pa julai jing duai ba ladang imut balen bak babaha boleh unirap yang unirap hiru ikan hon ke jongi bengin jelik lang ti hoat ngam ong babarok si spak mut kiwan ut changa kila niki ya phone yang ndai dang tang si po si pomut khasan mut ki baduk si sha ki phone tong to sa pangin ni lang ni kershan ti ki de mi ki de kershan hiru ndai na kita ki san spak mut ki kena ki keme ki pa ki don ndai ka jinglong khasi jongi ha jaka ban ajing kershan na kam tak babaha ki jing ka jing ben ka jing kho namar ba jinglong kasi kalong baik ba lo dalam mi kiwe ngan shubam sok nas pendan kam sok ndai ka jingan tho ko don han jaka ban ajing kershan ngim sok pen ndai ki dekhar ngam ong nama ki dekhar ki dan ko pak sekolah ni ndai kat kum ka jingyo ji kren jongi ba i principal ha last week i ong baik ba 70 to 80% ki bon ki local ki ba pak sekolah ni ti hajing shisha le da ki mi hi baro kan ong ipi kan ngam hi ka jaka hang tai labon hi ki pat ba ban ong wan ka sni terus ni bengi ya ole pan ko man apa sekretariat Reitang nak kena buat jenglong kasih jongi em kani kapen du nong bhalek sing nong ke jenglong mensiam ke jengtip lam kamdan re banyak ben banyak khok banyak keno kebun bahan makata ke jenglong do kasih kembala khalang dengan so per dengan ong babarok kidan pede kidan mensiam man kershan kidan pede kiba mensiam man suya keno kan thok teng kidan kiba pa ida kan ikam di sibos ke jengkeno jeng thok kalong ba balai ba phayami syakmat balai ba phaya long ling phaya ngim sengap kat ba hiyo pada menyerap demi kibat beduk besuk menyerap lang nang banyak mi syakmat banlong kawai ini syukurman kan lada hoi kat kum gajing kren jongi bercaman pi ong biru kan ni ba nginem penduk kanang yai besyakmat kum ngol ong menne kan ni dikasen sukomen kadi ban penne kum makla ajing syakri pai ba syata ngan mengai hiru lan dengan ngam tharai hira ba komen kan penduk bat lada kadan kum kata kepor lada kat le si yo kadan kum kata bak baman kan pendu pada hadin le si wan opi hadin jiko hasan sedang imla bentip di mo syukur pak ke jinglong jing khasi kan long kawai kan ban yarap le mi ke beduk tang ba pila rius pak ni ben punya kho ni beduk besuk ki babon ki boleh don bu la kejong kita kan ni ke jingkerpat jongi kalong ba kejonga kalong ikipat ba kalong bet ba ngin ya telilang kan kawai bengin yarap ki beduk besuk nendai ki bengin dan mensim men syui khwan toy kan patang lajong tang kejonga tin ada kerpat ret kan ki parok kan ki ndai tang ki khasi ndai ho ki kharu ki ya don hi benta tang sumi tang suyo jing tikri dekhar ki ya mi lot barok kum plai ki kum hakini ki men tayo bladap ndai khasi jongi ngabun kam ho ki basyufun untuk ki dan ngabun kam ni ngabun kam hi ki besai lagi jongi kun ki belangi ki nong tam ki po di bentana ki pun ki di kan nyarap kan la kalong ha ka benta nam ta ka ha ka miat jong ka imlang salang dai ki panini panilong teli kan Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Kan nutrition bakam bhag kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya